Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, ko ki khun ba ïeit jong U Blei, ko ki khun kiba siewspah ki jong U Trai. Kane ka por kaba kynta, nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kaei kaba U Mynsiem Bakhuid U Blei u pynpaw ha ka jingim jong nga, ïa kaei kaba U Mynsiem Bakhuid U Blei u pyni ha ka jingim jong nga ban kren ha une u snem uba thymmai, ban ïathuh hapdeng jong phi ïa une u snem uba thymmai. U Mynsiem Bakhuid U Trai u ktah ïa nga, u pyni ïa nga, u kren bad u ong, ko khun jong nga, to ïathuh ha kita kiba pdiang, to ïathuh ha kita kiba ngeit, bad to ong ha kita kiba shah shkor jong kane ka por kaba kynta. Nga kum u shakri barit jong U Blei, nga kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, nga kohnguh ïa U Trai, nga kohnguh ïa U Blei. Nga ïeng ha kane ka por ïa kaba nga don ban ïathuh ïa phi. Lada ki briew kin ong u bieit kam pher, lada ki briew kin kren ha ka jingsngewbit jong ki, kam pher. Hynrei nga, nga kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, nga kohnguh ïa U Trai ha kane ka por kaba kynta. U Mynsiem ba jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei u pyni ïa nga ïa kita ki ksuid kiba shi kynhun kiba mih na ka dujok. Kyrteng kita ki ksuid, ki dei ki ksuid ki jingjynjar. Bad kine ki ksuid shi kynhun, ha ka dkhot met jong ki, kaba nga ïohi, ka dkhot met jong ki ka long kum ki shiah. Ka dur jong ki ka long kum ka dur ka miaw. Ka met jong ki ka sarim kum ka jakoit. Ki mih na ka dujok shi kynhun. Nga ong, kiei kine? U Mynsiem Trai pynshai, u kren napoh jong nga, ko khun jong nga, ki dei kita ki ksuid, ki ksuid ki jingjynjar. Mynta ki hiar sha kane ka pyrthei bad ki hiar thma ïa ki briew ban pynjynjar ïa ki briew. Ko ki hynmen, ko ki para, ko ki khun jong U Blei, ko ki bangeit ki jong U Blei, ko ki long kpa, ko ki long kmie, ha une u snem, ha une u snem mynta kaba ngi don, une u snem uba thymmai, u snem 2025, kine ki ksuid kiba mih na ka dujok ban pynjynjar ïa ki briew. Kin don ki jingjia kiba shyrkhei ha ka pyrthei baroh kawei. Ki briew kin mad jynjar, ki briew kin shem jynjar, ki briew kin sngew jynjar ka jingim ka jong ki. Kin sngew jynjar. Kine ka jingpynpaw ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kine ka dei ka jingpyni ka jong U Mynsiem Bakhuid ha une u snem kaba mynta kan sa jia bad kan sa long. Nga kyntu ïa phi bad nga ïawer ïa phi, to long kiba khlaiñ ha U Trai. To long kita ki briew kiba ïeit ïa U Trai. To long ki briew kiban shakri ïa U Trai. To ïeng skhem ha U Jisu. Ïeng skhem ha U Jisu. Kynmaw, wat jngai na U Jisu. Bat skhem ïa U Jisu ka jingim ka jong phi. Bat skhem ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Lada phi tlot ban shakri ïa U Trai, pynkhlaiñ noh mynta ban shakri ïa U Trai. Pynkhlaiñ noh ban bud ïa U Blei. Pynkhlaiñ noh ban pynsngewbha ïa U Trai. Ka pyrthei kaba ngi im, ka pyrthei kaba ngi don, ka pyrthei kaba ngi sah mynta, ki jingjynjar kaba mynta ki la sdang ban wan bad ban hiar thma ïa ki briew kiba shong ha kane ka pyrthei. Haleluya. Im da U Blei, im da U Jisu ha ka jingim ka jong phi. U Mynsiem Bakhuid, phi tip ne em, u nongïarap ïa nga ïa phi. Kawei ka long ïa ki khun ki jong U Blei, ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita kiba bud ïa U Blei, ïa kita kiba shakri ïa U Trai. U Blei u da da kyrpang ïa kita. U Blei u da sumar kyrpang ïa kita. U Blei u da kdup kyrpang ïa kita. U Blei u da sumar kyrpang ïa la ki jong. Wat sheptieng ko ki khun jong U Blei. Wat khuslai ko ki khun jong U Blei ïa kine ki ksuid jynjar. Kine ki ksuid jynjar ki don hapdeng jong ki jynjar. Bad ki wanrah ki jynjar ha ka pyrthei. Ki wanrah ki jynjar ban pynjynjar ïa ki briew. Wat sheptieng. Ïa phi kiba ïeit ïa U Blei, ïa phi kiba shakri ïa U Trai, ka snam ka jong U Trai ka da ïa phi. Ka snam ka jong U Trai ka ker phansing ïa ka jingim ka jong phi. Kine ki ksuid jynjar, U Mynsiem Bakhuid U Blei pynpaw. U Mynsiem jong U Trai pyni ha nga. O ko khun jong nga, to ïathuh ha kita kiba pdiang. To kren ha kita kiba shah shkor. To ong ha kita kiba sngap. Kine ki ksuid jynjar ki la mih da ka dujok ban hiar sha ka pyrthei, ban hiar thma ïa ki briew. Ka met jong ki kaba nga i ka long kaba don tang ki shiah. Ka dkhot met jong ki ka long kum ka jakoit. Ka dur jong ki ka long kum ka dur miaw. Ki khmat jong ki kum ki khmat miaw. Ho Jisu jong nga. Haleluya. Haleluya. Te kumne nga ong, to long kiba khlaiñ ha U Trai. Ïeng skhem ha U Trai. Kaba ar, kat kaba nga nang duwai, kat ba nga nang pyndem ïa lade, kat ba nga nang pynrit ïa lade ha khmat ka jong U Trai, nga ïam ha U Jisu. Nga shong ïa ka kjat ka jong U Jisu. Ka wan ka jingsawa. Ka wan ka sur kaba thiang kaba bang. Ka wan ka sur kaba kren. Ong ko khun jong nga, U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu u la jan wan. U la jan wan. U la jan wan. Wat kheiñ sting ïa la ka jong ka jingim. Wat leh sting ïa la ka jong ka jingim. Wat leh bym suidñiew. To sharai, to duwai, to pynkhreh, to ready ïa lade. To trei dep noh ïa ka kam jong U Trai. U Trai U Jisu u la jan wan. To khmih bha bad to peit bha. La pyndep lut ïa ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingrong noh kaba la hajan bad ka la jan. Nga duwai, nga ïam ma U Trai. Ki ummat jong nga ki tuid. Ki tuid ki ummat ki jong nga U Trai. Haleluya. Haleluya Jisu jong nga. Ki khun jong U Blei, ki bangeit ki jong U Blei, ki nongbud ki jong U Blei, ki kmen haba wan U Trai. Ki shad kmen haba wan ka jingrong noh. Namar ki khun jong U Blei ki ïa ap bad ki ïa khmih lynti ïa kata. Haleluya. Ho raba shande. Ralama soko raba khayanda raba shande. U Mynsiem jong U Trai u ktah ïa nga. U pynsleh ïa nga. Mynba nga don ha ka jingpynsleh jong U Trai, ha ka jingktah ka jong U Trai, nga ïohsngew ka sur. U Trai u la jan wan. Ka jingrong noh kaba la jan wan. Ong ko khun jong nga, to sharai, to duwai. U Kynrad jong me u la jan wan. U Trai jong me u la jan wan. U Blei jong me u la jan wan. U Jisu U Kynrad uba ïeit eh jong nga u la jan wan. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, nga kwah ban ong ïa phi, lada U Jisu u wan, u shem ne em ïa phi ha ka jingngeit? La ka jingrong noh kan jia, hato kan rong ne em ïa phi? Peit ïa lade. Ïeit ïa lade. Lada phi nang artatien, pynbeit noh kloi kloi. Lada phi sngewthuh ba ka jingim jong phi phi dang don kata ka jingduh jingkyrmen, pynbeit noh kloi kloi. Wat kheiñ sting shuh. Wat leh sting shuh. Pynkhreh ïa ka jingwan ba arsien U Trai. Pynkhreh ïa ka jingrong doh. Haleluya. Rabashande. Ralamasoko rabakayanda rabashande. Haleluya. Nga don ban ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ka jingwan synshar jong u mrad khlaw ïa ka pyrthei. Bad kata kan jia bad kan long. Haleluya. Haleluya. Haba ngi i ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Blei, i kumba kan ym slem shuh ka jingtrei jong une u syiem jong ka jingdum un synshar ïa ka pyrthei. Kan ym slem shuh ban ïaid da uto u nombor 66 ruh. Haba ngi lap, haba ngi i shisha katkum ba ka ktien jong U Blei ka ïathuhlypa, kan ym slem shuh. Te ko ki khun ki jong U Blei, ko ki khun kiba ïeit ki jong U Blei, ko ki khun kiba siewspah ki jong U Trai, ha kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, kyndiah noh na ki bor jong ka jingdum. Kyndiah noh na ki ksuid niam. Kyndiah noh na ki jingsngewbha pyrthei. Kyndiah noh na kaba sniew baroh. Phet ïap na ka pop. To kynthih noh sha ka jingpynim ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Peit ha une u snem ba phi la jam mynta, ngi la ïaid mynta baroh shi sngi. Kane ka dei ka jingsdang. Nga ong ïa phi, haba ngin ïaid da kaba ngin nang ban aiti ha U Trai ïa ka jingim jong ngi, da kaba ngin nang ban shaniah ha U Blei, ba ka jingshaniah jong phi ïa ka jingim jong phi, wat shaniah ha ka jingstad jong phi, wat shaniah ha ka spah jong phi, wat shaniah ha ka bor jong phi, wat shaniah ha ka jinglah ka jong phi. Shaniah ha U Blei. Aiti ha U Blei. Bret ha U Blei. Kynmaw, im ka jingim kaba ïaid ha ka lynti ka jong U Jisu. U Jisu long ka lynti jong ka jingshisha. Ïaid ha ka jingshisha. Im ka jingim kaba khuid. Ïaid ha ka hok. Leh bad im ha ka hok. Nga ong ïa phi, wat mut brai kiei kiei kiba kan jia doh. Ka doh kan leit sha dewmet ïa kaba ngin sa ïeh noh ïa kane ka doh. Hynrei to pyrkhat ïa ka mynsiem jong phi. Pyllait im ïa la ka jong ka jingim. Pyrkhat ïa kane ka jingim kaban sa poi hangtei kaba ngin ïa ïeng lain ha khmat uba khraw uba don bor, U Trai jong ngi U Jisu. Pyrkhat ïa kane. Puson ïa kane. Haleluya. Pyllait im ïa lade. Nga ong ïa phi, kat kaba ngi nang sah ha kane ka pyrthei, kat ba ngi nang im ha kane ka pyrthei, kat ba ngi nang ïaid ha kane ka pyrthei, to ngin im na ka bynta U Jisu. To ngin shah shitom na ka bynta U Jisu. To ngin shah shitom na bynta ka gospel. Ngin trei dep ïa ka kam ka jong U Blei. Ngin trei dep ïa ka kam jingpynim ka jong U Jisu. Ko ki long kmie, ko ki long kpa, haba ngi ïaid ïa une u snem, nga ong ïa phi, ïaid da ka jingduwai. Ïaid da kaba sharai bad da kaba duwai. Ïaid da kaba im da ka jingduwai. Ïaid ryngkat ryngkat bad U Blei bad da ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kine ki khubor ba U Mynsiem Bakhuid u ai ha kane ka por ïa kaba nga don ban ïathuh hapdeng jong phi. Lada phi pdiang, lada phi sngap, lada phi shahshkor, kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Ki ksuid jynjar shi kynhun ki mih na ka dujok, ki hiar thma ïa ki briew ha kane ka pyrthei. Haleluya. Rabashande. Oh, yanda rabashande. Ïaroh ïa U Trai. Nga ainguh ïa U Trai. Nga ainguh ïa U Blei. U pyni, u pynshai, u kren. Haleluya. Nga sngewnguh ïa U Trai. Haleluya. Ngam don shuh da uwei pat ka thylliej ban ong ïa U Trai. Nga don tang kawei. Ong khublei shibun Kynrad. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun. Khublei shibun Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun Jisu. Ngam don shuh da kawei pat. Tang kawei. Ngi donkam ban ïaineh skhem. Ngi donkam ban ïeng skhem ha U Jisu. Ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga ngam sngewnang shuh ban pynkut. Hynrei ngan pynkut hapdeng jong phi ba nga nang don ka por ba ngan hap duwai noh mynta ruh. Ba ngan duwai noh mynta ruh. Ho Jisu jong nga. Ho. Ko ki para bangeit. Ko ki khun jong U Blei. Ha kane ka por mynta, phi pdiang ne em ba ngan duwai mynta jong phi? Lada phi pdiang, nga kwah ban duwai mynta jong phi ba U Blei un ïarap ïa phi. To ngin ïa duwai lang. To ngin ïa duwai lang. Pa ba ïeit jong nga. Pa ba kordor jong nga. Jisu jong nga. Trai Jisu ba ïeit jong nga, Mynsiem Bakhuid. Haleluya, Jisu, ïarap lem ïa ki khun jong me, ïarap lem ko Trai. Ïarap lem ko Trai, kiba ïeit ki jong me, ïarap lem Trai Jisu. Ho Jisu jong nga. Men ïarap ïa ki ko Trai, men ïarap Jisu Blei jong nga, Pa ba ïeit. Ïa kaba ngin ïeng ïaleh ko Trai ïa kine ki syiem jong ka jingdum. Ïa kine ki ksuid jynjar ko Trai. Ïa kaba ngin ïeng ban ïaleh ïa ki ko Trai Jisu. Ym da ka buit, ym da ka bor jong nga. Da Mynsiem jong nga, O Trai. Haleluya. Ym da ka buit da ka bor ka jong nga. Da Mynsiem jong nga, O Trai. Haleluya. Haleluya. Ko ki khun ki jong U Blei. Haleluya. Im da U Blei. Im da U Jisu. Im da U Trai. Da ka bor briew jong phi, phin ym lah ban ïeng ïaleh ïa kine ki jingjynjar. Kin wan hiar thma ïa phi. Da ka bor briew jong phi, phim lah ban ïeng ïaleh ïa kine. Hynrei da ka bor ka jong U Trai, da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. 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 U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi. Ngan ai sha U Blei ka burom. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. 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 Haleluya Jisu. Haleluya Trai. Haleluya Jisu.